Kajing pedang sobha ya phi baro sashi sien pat chakani ka program One Ban Money. Kabala walam shapi da ka Good News TV jong je sang samla ka GJP sinot set ni. Bangan duai bau belai un kurhu habangi wan hajan jong u. Bar habangi puson kat tu kat ni ke jisha na ka ketin ke jong belai. Nga aingu yo belai namar kejing kurhu jong u kilong ki babha. Bat bangi nang yo pat ya kan ka step ka sngi ka bathmai ha ka jing im ke jongi. Kham tam kani kalong ka sngi ka bakrau ka sngi ka bakentang ke jong u. Nga duai ba ublei un yalam bat un kurhu yangi. Lengba kani ka sngi hi baro sisngi habangin yo ban kiu ska yeng ka bakentang ke jong u. Bat bangin mani bat bangin wat ya ka dur ke jong u. Bangin wat ya ka jodor ka ke u ha ka jing im ke jongi. Menda ka si ka de ka sngi ke jong trai. Bat ngas ngau komen namar kan ni ka sngi ka batmai ka balabuk kerpang na ka benta ka jing mani ringkat ka jing pentmai. Kani ka de ka sngi ka ba manga ba phi ngila ban wan hajan ya ublei ban perkhat ya ka jing bha ki jong u ban yo ya ka jing pentmai na ka khtin ka jong u bat ru bangin sngu tho bangin shem ya kata ka jing ya ringkat ka jong u bat ka jing im ka jongi. Kan bangin nang puson hakidok nut ke jongi tongin ken mau yakini ke jing shisha bat kata kalong kijing kerku kijing lam lenti bat kijing sumar kibat tu na ublei syaka jing im ke jonga bat ke jong phi tu ai bakani ka sni kan pendap yaki mensim ke jongi da ka jing suk da ka jing kemen da ka jing kermen bat kabor bangin rung syaka tayo ka batmai da ka jinget. Kabenta ka banga kwa bangnya puson lem hakani ka step kalong naka gospel jong Marcus kalanong ka bakhatway ka khot ka ba arpsaw ki kenten ki ba ong kum ne namar kata nga ong hapi baki aka baro kat ki ba pipan haba pi kerpat tunget ba pi pedang ya kita te pen sayo bat ka phang ka banglabu kalong kane ka jing duai da ka jinget ka jing duai da ka jinget. Haba phai syakani ka benta layat hu hangi ba habangi duai ya ke ka balong ha ka jing im ke jongi ngi dei bandon ka jinget ka baskem ba habangi don ka jinget ka baskem ngi de ban nget ru ba ngila yo dep pediang ya ka ngila yo diang ya ka ha ka jing im ke jongi bat ru bakan long shisha ha ka jing im ke jonga ba ka jong phi kani ka khot ka pen ksan ya ka jing don kam jong ka jinget ha ka jing duai. Om kum ka jing kular ya kanu ki jing don kam ki jongi om ya kanu ka jing kular ka bahabangi ngilapan henry kalong ka benta kum ka jing shania ba ublei usngap bat ujumap ya ki jing duai ki jongi ki baya day bat kamon ka jong u ka jing don kam kalong bandon ya ka jinget bat ka jing shania ka baklem artatien ha ublei habangi let shu ha ki jing duai. Kajing duai bat kajinge kidon kajinge dai kapat jan kidon kajinge dai kapas kem ha pedeng jongki ngi dai ban nget bat bangin om artatien lem kumta nginung yu adyang na ublei jongi ubah beneng haba perkhat yakani ke kata bat kamut ayu kani habangi kren chaphang kata kajinge bat ya kajinge dai ke jongi bat ublei. Bat ladangi penyaso lang ya ka jingduai bat ka jinget. Hatungi dai ban perkhat ba utrai unai hangi ya ke ka bangi pan. Haka ketien ka jau blei Jisu ong ini ke kentien. Tunget ha ublei. Tunget ha ublei. Ngabu pat hakiwi ke kentien. Bat kini ke kentien kalong ka jing shania ha utrai kalong kanong rim jong ka jingduai. Kajing shania ka jonga ka jong phi how try kalong kanong rim ya kajing duai ka jongi ladangi kerpat ya ke ka bam yedei ringkat bat kata kajing hikai ka jong u ding inom yu adyang ya ka jubab na u ken mau ya kani ka we ya ka to ka benta ka bo Jisu duai ha ka per get samani bat habangi shem ya ka to ka por ka bo Jisu dem ban khosiu ha khamat jo blei kahikai yang abat yang hilang baro ba kajing shania hau blei kalong habu penmi gitu ke kentien om kum kamon ke jonga henry kat kum kamon ke jong me om kum kamon ke jonga henry kat kum kamon ke bade biang ke jong me kabaning kong Yohanes
Kalau nong kebasan ke dekat kebakat sau kebakat san. Kani ki dekat kia tu hangi ba ngila ban syania ha ublei ba un jubab. Ya ke jingkerpat jongi. Ki balong kat kum kamon ka jong u. Kat bangi pendep. Ya ke jingmut jemperkat ki jongi. Daka ketin ke jong ublei. Ka jingkwa bat ka jingkerpat jongi ka sedang ningkong ha ka jingade ke jongi bat u. Haba ka longkum ta ngila ban kami lenti. Dah ka bas ngos kem ban yo ya ke ka bahatam. Haba ngi pan ngi duai ngi dem khok sew ngi kerpat na ublei jong ngi ubah bening. Rengkat ru ya kata ka jing lam lenti jong ka jing im ka jong ngi. Ublei pa jong ngi ubah bening ulong ublei ubadap da ka jing e. Umdai tanda ka jing e ndrei ulong ru ublei ubayada. Upen biang uyalam bat usumar. Yangi ya ka yeng ka sem ka jong ngi. Rengkat ru ya ka jing ya lenti ka jong ngi. Ula pensisha ya kani ka jing e ka jong u da ka ba upha ya lau jong u khun syakani ka perthei. Bat ken mau ya kani ka we ki jing khangla ha ka jing em jong ngi kim julong ki ba e hakmat jong ublei. Ka ba mun ngila ban syania ha ki jing e ka jong ngi baro. Ngila ban syania ban ai tilut ya ka jing e ka jong ngi baro. Ha ublei uboyo i ya ka lawei ka jong ngi. Syak yang abangan penkut dekini ki kentien ki baong ublei un jubab ki jing duai jongi katkum kamon ka jong u ka balong borobor ka babhatam na ka benta ka jing im ka jonga bat na ka benta ka jing im ka jong phiru kumju ublei un yarap ublei un kerhu lang ngi baro ka bangi ya ya kini ka sngi baro sisngi da ka jong rengkat ka jong u na ka benta ka burom ka jong ublei. Amen. Ni jadi duai. Ukpa jongi ubah bening ngi ayu upat yeme namar ke jingkular juga ketin ke jom haba meng ngi duai ngila ban nget bat ngila debru ban yo diang ya ke bangi pan da ka jinget name kupa pen skemi ke jinget ke jongi menta ya rap ingi ban syania om ha ke ka bangi yo i Henry ha ke ka ba meme keren ha ka mensiam jongi badru leng baka ketin ka ba im ke jom ngibu ya ke jindon kam ke jingkwa bat ke jing khuslai ke jongi hakikti jome taka bangingit ba meladon lupa hakakam to ai baka donu jongi kan scam haka jing syania baka jubab jome ka don halenti ya rap yangi banginu i ka keti bran bor jome ka bayalam ya ka jing im ka jongi om tang kan ka sngi Henry ki si ki por ki badangwan ngadwai kini ka kerte ka utra ba nong pin im jongi Jesus Christ. Amen.